nga na ka Balang Katholik, nga shim kane ka lad ruh ban ai kata ka message, ka khubor Christmas ïa baroh. Tang shi khyndiat por, shi taïew tam ngi la sa leh niam ïa kata ka Christmas ha ki man la ki jaka jong ngi. Te ha kane ka por nga shim kane ka lad ban khublei ïa phi baroh ki paidbynriew jong ngi, ki jait niam bapher bapher, ki nongshong shnong jong ka state jong ngi, wat ka India, pyrthei baroh kawei. Namar ngi ïasnoh lang ha ka pyrthei baroh kawei ban rakhe pyndon burom ïa ka sikha jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Nongpynim jong ka pyrthei, ha ka 25 tarik mynta u bnai December 2023. Te nga ha kane ka por nga shim kane ka lad ban khublei Christmas basuk bakmen ïa baroh. Ka khubor Christmas khamtam eh ha kane ka snem 2023, ngi tip ba ngi rakhe mynta ka jingdap 800 snem ïa ka jingshna ïa kata ka shyngot, ïa ka crypt. Namar shuwa ïa kata ki ju leh burom ïa ka Christmas kumto khlem don kano kano ka jingpynkhreh. Hynrei jar ryngkat uwei na ki riewkhraw pyrthei, u Francis Assisi, u la leit shapoh Bethlehem. U la ïohi ïa kata ka jaka kha U Jisu, u la ring dur bad u la leit phai shapoh Assisi. Ha ka jingleit phai jong u Assisi u la shna kata ka shyngot, ka crypt, kaba mutdur ba kan long kumta ka sikha jong U Nongpynim. Te kumta haba u la shna ïa kata ka la neh haduh mynta, haba ngi baroh baroh ngi pyrthuh bud ïa ka rukom pynkhreh Christmas da kaba shna ki shyngot, kita ki statue jong U Jisu, ki dur ki dar jong U Jisu Khrist ba la wan kha hangne ha sla pyrthei. Te kumta U Kpa Bakhuid ruh ha kane ka jingdap 800 snem jong kane ka jingshna ka shyngot, u la ai ka message ïa ngi baroh, ka dei kata ka jingsuk. Te nga ruh ha kane ka por nga ai khublei ka Christmas basuk. Kaba nyngkong, U Jisu u la wan ha pyrthei 2000 snem mynshuwa ban wanrah ïa ka jingïeit, ban wanrah ïa ka jingpynim hadien ba u bynriew u la kyllon ha ka pop ka sang. Te U Blei ha ka jingsbun jong u, ha ka jingïeit jong u, u la phah ïa la jong u Khun ha sla pyrthei. Kumba ong ha Gospel jong u Ïoannis, lynnong kaba 3:15, U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la jong u Khun, ba baroh kiba ngeit ha u kin lait im. Kane ka dei ka khubor jong ka jingïeit jong U Blei. Bad U Blei u la wan ha pyrthei, U Jisu Khrist u la wan. U la wan long briew kum ma ngi ha kiei kiei baroh, lait noh na ka pop. Namar kata U Jisu haba u la wan shah kha ha pyrthei, u kylla long Immanuel, U Blei lem bad ngi. U Blei u don bad ngi ki briew ban wanrah ïa ka jingïeit, ban wanrah ïa ka jingmap, ban wanrah ïa ka jingsiewspah. Te ka daw haba ka don kane ka sngi burom jong ka sikha jong U Nongpynim, ngi ai khublei markylliang Christmas basuk bakmen. Kata ka jingsuk ka dei ban don lada ngi ailad ïa U Jisu Khrist ban wan ha ki dohnud jong ngi, ban kha ha ki dohnud jong ngi, ban leh burom ïa ka Christmas ha ki dohnud jong ngi, man la ki dohnud briew. Kam pat biang ban shu leh burom ïa U Nongpynim jong ngi da kaba ai rong ai rup ïa ka ïing ka sem, lane pynphuh pynphing, lane ka bam ka dih, lane ka riam ka beit. Hooid, kita ruh dei shi bynta ka dang sngi burom jong ka sikha U Nongpynim. Kham kyrpang pat kaba ngi angnud bad thrang ka long ba ngin pynlong atiar jong ka jingsuk. Te ka daw haba ngi kynduh sharum shaneng paralok parajor marpa, ngi ong barabor Christmas basuk. Te nga ruh ha kane ka por nga kwah ban ong ïa ka pyrthei, ngi donkam ïa ka jingsuk. U Trai Jisu haba la wan ha pyrthei, la pynbna da ki angel kaba ong ka burom ha u shajrong tam ha ka pyrthei ïa ki briew kiba don ka mon babha. Wanrah jingsuk. Hapdeng kita ka jingeh jong ka pyrthei la wanrah biang ka jingsuk da ka jingwan long briew U Jisu Khrist. Hadien 33 snem pat haba U Jisu u la shah ïap, u la shah shitom, u la shah ïap, u la mihpat biang, haba u la mihpat biang ruh, u la ai ka juh khubor ka jingsuk ha phi. Te kane ka jingsuk ka dei ban wan ha ki dohnud jong ki briew kiba don ka mon babha. Ka jingsuk ka dang ïoh na U Blei hi. Te namar kata kane ka por ka pyrthei baroh kawei ngi i ka don ka jingïaleh thma, ka don ka jingumsnam, hynrei ngi kwah ïa ka jingsuk. Kum hapoh ri Palestine bad hapoh Israel ka don ka thma. Kpa Bakhuid, Pope Francis u ong ngi dei ban duwai bad ki ïoh mad ka jingsuk. Nangta ruh wat ha ka ri India jong ngi ruh lane wat ka state jong ngi ruh ngi thrang ïa ka jingsuk. Ha ki ïing ki sem jong ngi ruh ngi thrang ïa ka jingsuk. Te nga kwah ban ai keiñ kane ka khubor, ka message ïa baroh. Ai ba ngin trei shitom na ka bynta ka jingsuk. Ka jingsuk kaba shisha dei ban ïoh na ka jingdon ïa U Trai Jisu ha ki ïing ki sem jong ngi bad ha ki dohnud jong ngi. Sa shisien nga shim kane ka lad ban ai khublei Christmas basuk ïa phi baroh, ïa ki ïing ki sem jong phi, ïa ki longkpa longkmie, ïa ki khun samla, ïa ki khynnah rit, bad ïa baroh ki nongïalam baroh jong ka jaitbynriew jong ngi. Ai ba kane Christmas kan wanrah jingsuk, ka jingïatylli, ka jingïabha ïamiat baroh kawei ka state jong ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Christmas basuk, Christmas bakmen ïa phi baroh. Khublei, U Trai Jisu un kyrkhu ïa phi ha kane ka aïom Christmas. Khublei.